Kane ka dei ka jingïathuhkhana ba la wanrah sha phi da ka Nginom Kynran Channel, ba dei kane ka film La Ai Kyrteng Waterworld. Bad ka dei ka film jong ki nong America ba la pynlait ha u snem 1995. Bad ïa kane ka film la ring dur ïa u snem 2500 katkum ka jingstad saian. Te ale paralok ngin wan ban ïa peit. Hynrei da kynmaw ba phin like bad phin share bad subscribe ïa kane ka video. Ha u snem 2500 la pyni ha ngi ba ka pyrthei ka la tap tyllup da ka um haduh ba ki ryngkew ki la jan duh. Bad ruh ki la shu rieh tngen ha ki narjot ïa kaba ki la shna kum ka ïing ha sla um. Bad ki briew ki la pynlong shnong pynlong thaw ha sla um. Bad hangne ka don ruh kawei ka ïew kaba ki khot ka Art Hall. Bad hangne ki leh ïa ka khaïi ka pateng ban ïa die thied lane ban ïa kylliang. Bad don ruh kiba ngeit ba ka ryngkew ka dang don. Bad bun na kita ki briew kiba im ha sla um ki da kwah dik dik ban poi sha kane ka jaka. Bad hapdeng jong kata ka duriaw u don uwei u maji ba im uba sah hapdeng jong kata ka duriaw. Bad ruh u la sah ha iwei i lyngrit ïa kaba u la shna da ki nar kiba la jot. Namar ha duriaw jynjar ban ïoh ïa ka um dih, kumta u la leh recycle biang ïa la ka um pynjhieh bad u sa pyndonkam ban dih biang ïa kata. Bad une u ju im beit tang marwei bad u don ruh shibun ka buit. Bad u ju khwai ruh ïa ki tiar kiba don hapoh jong kata ka duriaw khnang ïa kaba un ïoh ban leit ïa kylliang ha kata ka ïew. Ha kawei ka sngi la don uwei u briew ba wan bad u. Bad une u la pyrshang ban tuh ïa kita ki soh bad ïa kita ki tiar kiba don ha ka lieng ka jong u. U maji namar um sngewtynnat ïa ki kam tuh bad um kwah ruh ba ki briew kin wan hajan jong u, kumta u la mut ban siat ïap ïa une u briew. Hynrei u la ïohi ïa kawei ka kynhun kaba la wan pyrshah bad u, kumta u la sangeh ïa kata ka jingsiat. Katba une u briew pat u dang balang bad u dang ïathuh ha u ba ha ïew mynta ki donkam shibun ki jingbam. Bad u la pynbieit ruh ïa u maji ba un ïateh lok bad u khnang ba un ïoh ban leit khaïi ha kata ka ïew. Hynrei ha kata ka por kita ki kynhun nongluti ba la khot da ki smoker ki la jan poi hajan jong ki. Kumta ki la pynkut noh ïa kata ka jingïakren namar ba ki tip ba kine ki smoker kin sa wan ban mushlia ïa ki bad kin sa pynïap ruh lada kim ngeit ïa kaei kaba ki hukum bad ki luti. Hynrei shuwa ba kin ïakhlad, uta u briew u la tuh ïa ki soh ki jong u maji. U maji da ka jingdom u la activate ïa kita ki thapniang jong kata ka lieng bad u la beh ïa u namar ba kata ka lieng ka jong uta u briew ka long kaba rit. Kumta u maji u la pynjot shisyndon ïa kata ka lieng ka jong u bad u la ïeh ïa u hangta ba ki smoker kin wan ïa kaban kem ïa u da kaba suk. Hadien nangne u maji u la leit sha kata ka ïew, hynrei kim shah pat ïa u ban rung namar ba kim ithuh ba u dei uei. Hynrei tang kiba la ïadon lok bad ba la ïateh lok kiba lah ban rung ha kane ka ïew. Tad haduh ba u maji un da pynshisha ba u wanrah ïa uta u khyndew ba ki khot u Dirt. Bad kane ka ïew ka donkam palat ïa uta u khyndew. Bad ynda ki la check ïa uta u khyndew jong u maji ki lap shisha ba u long uba thikna. Balei ka ïew ka donkam ïa une u khyndew? Namar lada u long uba paka ki lah ban thung jingthung namar u kloi ban khie, namar mynta kim ïoh shuh ïa ki soh ki pai bad kiwei kiwei. Kumta ki la shah ïa u maji ban rung bad ki la ai por ïa u ban leh ïa ka khaïi ka pateng tang 2 kynta. Bad u maji u la bishar ïa ka jinglong jong kata ka ïew, katno ki briew ki duk ki kyrduh bad ki im ruh ha ka jingsyllang ha kata ka ïew. Mynta uta u nongthied ïa uta u khyndew u lap u long uba paka, kumta u la pan ha ka dor kaba rem na u maji. Katba u maji pat u la dawa arshah ïa kata ka dor ïa kaba une u briew u la pan na u maji. Katba ha kane ka ïew u briew ba kyrteng u Nod u la kylli na uwei u tymmen halor kata ka map ïa kaba ki briew ki shait ïakren halor kata ka dry land. Bad kata ka map kaba don ha ka met jong kawei ka khynnah ka lah ban ïalam ïa ki sha kata ka ryngkew. Bad kata ka map ka don ha ka met jong ka Enola kaba la peit bad la sumar bha da ka Helen ka bym shym dei ka kmie ka jong ka. U maji pat mynta u la dep na dong sha dong, u la mut ban kit noh bad rah noh ïa kita ki tiar ki tar ha ka lieng ka jong u. Hynrei ki kmie ki kpa jong kawei ka khynnah ki la tyrwa ha u ïa la ka khun ba un ïalam na ma u. Namar lada ki sah hangne katno ka jingsngew syllang ha kata ka ïew. Hynrei u maji ruh um shym la mynjur, u la kyntait bad ka la pynlong ïa ki ba kin sah ha ka jinglyngngoh. Katba u maji mynta u la mut ban leit noh, la don uwei u Art Hall u la pyrshang ban peit bniah ïa u bad u lap u dei u mutant lane kum u kynja puri uba pher na ki jaitbynriew baroh. Kumta kim shym la pyllait shuh ïa u bad ki la kem. U maji pat ha kata ka por u la mut ban ïaleh pyrshah ïa ki bad u la kynthih ha kata ka um tang ban lait na ka kti ka jong ki. Hynrei ki la pynap da kawei ka jar, kumta u la shah kem biang ha kine ki Art Hall. Ki la set ïa u ha kawei ka runar baroh shi miet. Katba u maji pat mynta u shu peit uwei u briew u la wan tuh ïa kita ki tiar ki jong u. Hynrei um lah ban leh ei ei namar u don ha kata ka runar. Ka Helen pat mynta katba ka dang leit ban ïakren bad u Gregor, paralok bajan eh jong ka. Bad une u tymmen u dang ïai wad ïa kata ka direction jong kata ka dry land kaba don ha ka met jong ka Enola. Bad ka Helen ka la pynbor ïa u ba kin mih noh kloi na kane ka jaka namar ki briew mynta ki la target bha ïa ka Enola namar ka don ïa kata ka map. Gregor pat u la jubab ba ngim lah ban mih kumne kumne khlem pat da tip bha ïa kata ka jaka. Katba ka Enola pat ka dei ka khynnah kaba ïeit bha ban draw jingdraw bad ka ju draw beit ïa ki dur kaba wan ha ka jingmutdur ka jong ka. Bad ka khynnah ha kata ka por ka la ong, lehse utei u maji u tip bha ïa kata ka jaka. U Gregor ruh khlem da pynslem u la leit kylli na u halor kata ka map. Hynrei u Maji pat namar ba u dei u briew bym ngeit ba ka dang don ka ryngkew lane ka drai lad. Bad ha kata ka por la don ba ïohi ïa ka jingïakren ka jong ki. Kumta u Gregor u la hap ban phet noh na kata ka jaka. Kum lashai mynstep kine ki briew ki la mut ban phah sum ha kata ka umktieh ïa u Maji. Hynrei la don uwei u briew ba la ïohi ïa kata ka kynhun jong ki nonglute ba la ïalam da u Deacon. Bad kine ki mut ban wan wad ïa ka Anola namar ka don ïa ka map ban ïalam ïa ki sha dry land. Bad kata ka jingthmu ka jong ki ban phah ngam ïa u Maji ka la shu kut noh. Hynrei ki la hap ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nonglute. Ki Adhol ki khlem pat da lah ban pynkhreh, hynrei ki Smokar pat ki la pyndonkam ïa kita ki tiar set ki jong ki. Kumta ki hap ban phet krad ha la ka jong ka jong ka met. U Gregor pat namar u la pynkhreh da kawei ka hot air balloon, hynrei namar u la shna bakla kumta um lah shuh ban ap ïa ka Helen bad ïa ka Elona. Kumta kine ki arngut ki la hap ban sahkut ha kata ka ïew. Hynrei hangta ka Helen ka la ïohi ïa u Maji ba u la jan ïap ha kata ka umktieh. Kumta ka la leit ban pyllait im ïa u, hynrei da kawei ka jingmut ba u, ynda u la lait im, u dei ban ïalam ïa ki sha ka lieng ka jong u. U ruh u la kohnguh ïa kata bad mar shu lait u la rynsied noh ha kawei pat ka jaka ban ïaleh ïa kita ki Smokar. Hynrei u sngewthuh ba um lah ban ïaleh, kumta u la ïalam noh ïa ka Helen bad ïa ka Enola sha ka lieng ka jong u. Hynrei ynda ki la ïoh phet nangta, u Deacon ruh u la phah beh ïa kita ki briew ki jong u nadien. U Maji pat uba bun buit u la siat ïa kata ka jaka ba buh ïa ki umphniang na kata ka lieng jong u Deacon. Bad kata ka lieng ka jong ki ruh ka la pynthei ha kata ka por. Bad kine mynta ki la ïoh phet da kaba suk kaba saiñ na ka kti jong ki Smokar lane jong ki nonglute. Uwei u spah jong ki Smokar pat u la ïalam ïa u Deacon ba kin tohkit na uta uwei u briew ba dang lait im halor ka Enola kaba don ïa kata ka map ha ka met ka jong ka. Hynrei une u briew ruh u la ïathuh ba ïa ka la ïalam noh da u Maji. U Deacon pat mynta u la lum biang ïa ka kynhun shisien pat ba kin leit wad ïa ka Enola. Ka Helen pat mynta ka la kylli na u Maji hato u ïoh jingtip ne em ïa ka dry land. Bad ka Helen ka la kyrpad na u lada u tip ba un ïalam ïa ki sha kata ka dry land. Hynrei u Maji u la ong, tad lada ngin bret noh ïa kane ka khynnah ha kane ka duriaw ngan sa ïalam ïa pha sha kata ka dry land. Namar u ong mynta ym don jingbam shuh ban pyndap ïa ki baroh lai ngut. Helen namar ka ïeit ïa ka Enola kumta ka la pyrshang ban tyrwa ïa u da ka met la jong. Hynrei u Maji um treh, u la kyntait pynban ïa kata. Ka Helen ka sngewthuh ba um myntoi ban ïakren bad une, kumta ka la kyndang ïa u da uwei u khnam. Hynrei u Maji u la pynhap ïa ka jaiñ jong kata ka lieng bad u la shoh ïa ka. Ki Smokar pat mynta ki la tei biang ïa ka kynhun ka jong ki bad ki la rah da kawei pat ka jhat. Sdang biang ïa ka jingïaid lynti ka jong ki ban leit wad ïa ka Enola. Katba u Deacon pat mynta u la phah peit ha uwei u doktor ïa ka khmat ka jong u kaba la mynsaw ha ka jingpynthei bom. Hynrei u Deacon um shym la itynnad ïa ka khmat kaba la bujli, kumta u la shu teh noh da ka shi ktang. U Deacon pat mynta u la lap ba ka umphniang ka la duna, kumta u hap ban pynkloi ban pynshem noh ïa ka Enola. Lym kumta kim poi jaka. Kumta u la lum ïa ki briew ki jong u bad u la hukum ba kin leit wad ki liengsuiñ ban pynshem ïa ka Enola. U Maji pat mynta u shem ba ki jingbam ka nang mih ki sngi ki la nang duna. Ha kata ka por u la ïohi ïa ka Enola ba ka la draw kai ha ka lieng ka jong u. Kumta da ka jingdom u la rah ïa ka bad u la kawang noh ha kata ka duriaw. Bad ka Helen ha ka jingkyndit ka la leit ban ïarap ïa ka khynnah bapli namar kam lah ban jngi. Hynrei tang shiphang por u Maji ruh u la shah biang ïa ki ba kin kiew ha ka lieng. Hynrei u ong ba ym bit shuh ban nang mlien nangne shakhmat. Hynrei ha kata ka por arngut na ki Smokar ki la lap ïa ka lieng ka jong u Maji bad ki la pyrshang ruh ban siat ïa ka lieng ka jong u. U Maji pat u la leit shim wut ïa ki tiar nangta napoh jong kata ka lieng. Hynrei katba u dang leit shim, ka Helen ka la siat da uta u khnam jong u Maji bad uwei na kita ki Smokar u la ïap hajuh. Bad uta u tyllai ba don ha uta u khnam u la pyrshang ban khlaiñ ïa ka lieng ka jong u Maji bad ka lieng ka jong u ka la sdang jot, kumta u la leit kiew ban pyllait ïa uta u tyllai. Hynrei uta u pilot u la shim ïa ka suloi ka jong u bad u la siat ïa uta u tyllai tang ban pyllait im ïa lade. Bad ha ka jinglait kynsan jong uta u tyllai, u Maji u la hap ha um bad ynda u la kiew ha ka lieng u la ot lyngkhat lyngkhai ïa ka shñiuh jong ka Helen bad jong ka Enola. Khnang ba kin ym mlien shuh nangne shakhmat ban ktah ïa ki tiar ki jong u khlem ka permission na u. Kine arngut ruh ki khlem lah ban leh ei ei halor kata ka jingleh ka jong u. Kumta ki la hap ban shu sngap jar khlem da pynphai ktien ïa u Maji. U pilot jong u Deacon pat mynta u la wan ïathuh ba u la lap ïa ka jaka ba don ka Enola. U Deacon pat u la peit ïa ka map shaei ka direction kaba ki leit bad u la lum biang shisien ïa ka team ka jong u ban leh bad ban plan da kiwei ki buit khnang ba un ïoh kem. U Maji mynta u la ïohi ïa kawei ka lieng bad ka Helen ruh ka la ai jingmut ïa u ba un leit bad kata ka lieng khnang ba un ïoh ban pan jingbam. Namar mynta ka jingbam ka la jan lut bad ka ong ruh sa tang katno sngi eh ba kin dang lah ban im. Ynda u Maji u la leit ban ïakynduh ïa uta u briew, katba ka Helen pat ka dang shna ïa uta u rwiang khwai. Ynda uta u briew u la pyni ïa katto katne ki kot, hynrei u Maji pat u la ibang eh ban shim, hynrei um don ei ei shuh mynta ban ïakylliang bad uta u briew. Kumta une u briew u la shim kabu bad u la pan ïa ka Helen na u Maji. U Maji ruh ka jingmut mynsiem u la ai. Ka Helen ruh ka sngewthuh ba kam lah ban leh ei ei, kumta ka shu kohnguh beit kat ïa kaba u Maji u la bthah bad u hukum ïa ka. Kumta kine ki arngut ki la hiar shapoh jong kata ka lieng. Katba u Maji pat u la peit ïa kita ki kot, hynrei u la ba um don kaei kaei kaba ibang ne kaba itynnad. Kumta u la rai noh da kawei ka jingmut ba un pynphai noh sha uto u briew. Hynrei ynda u la leit bad uto u briew, uto u briew u la pyrshang pynban ban pynïap ïa u. Katba ka Helen pat mynta kumba lait ksuid ka la ïoh kiew biang sha jrong jong kata ka lieng. Ka Helen bad ka Enola mynta ki la sheptieng lehse u Maji un sa ïap. Hynrei ha kaba khadduh ki ïohi ïa ka met ïap jong uto u briew ba u Maji u la pynïap ïa uto u briew. Bad ynda u la kiew sha jrong u la bret ïa kata ka met ïap ka jong uto u briew sha um bad ïa baroh kita ki tiar ki tar kiba khlem kam. Bad u Maji mynta u sdang lamwir namar ba u la thngan. Kumta u la kawang syndon ïa uto u khnam sha kata ka um bad u la pyni ha ki ba kumno u ju wad bam ha kata ka duriaw. U Maji mynta u la leit shim ïa uto uwei pat u khnam khnang ba un ïoh ban kem ïa ki dohkha kiba heh ba heh. Katba ka Helen bad ka Enola ki la ïma namar u la ïakhun ïa uto u shak uba heh. Hynrei ha kaba khadduh u la lah ban wanrah bam ïa ki baroh lai ngut. Ka Enola pat ka la ïoh peit ïa ki kjat ki jong u Maji bad ka la ong ruh ba lada ngi ruh ngi don kum kine ki kjat ngi lah ban im ha ki duriaw. Kum lashai mynstep pat u Maji u la hikai ïa ka Enola kumno ba kan jngi. Katba ka Helen pat ka la i lyngngoh ba mynno ba une u briew u la ïeit ïa kane ka khynnah kumne. Hadien katto katne sngi pat ka lieng ka jong u Maji ka la poi ha kawei ka jaka ba don kawei ka post. Bad u ïohi kata ka jaka ba imat ba ki don ki briew, hynrei ynda u la pyrta ym don mano mano ba jubab ïa u. Hynrei ynda u la sngewthuh ba kane ka dei ka jingriam jong no re jong no, kumta wut u la leit mareh ban peit ha uto u scope ïa kaba u la pynkhreh ban peit hapoh jong kata ka duriaw. Bad u la lap shisha ba ki dei ki smoker kiba la ap ktem ïa ka lieng ka jong u hangta. Kumta u la pynphai ïa ka lieng ban leit noh sha kawei ka jaka. Hynrei u Deacon pat u la peit nangta bad u la siat ruh da ka suloi ïa ka lieng ka jong u Maji. Maji mynta u la dom biang ïa ka Helen bad u la kylli balei ba kine ki briew ki wan bud ïa ka lieng ka jong u. Ka Helen ruh da ka jingtieng ka la ïathuh ha u namar ba ka Enola ka don ïa kata ka map ha ka met ka jong ka ban ïalam sha dry land. U Maji u la ong kat ka jingïaid jngai ka jong nga ruh ym ju ïakynduh ïa kum kata ka jaka. Balei kine ki briew pat ki shu ngeit bieit kumta? Bad um ngeit hi ruh ba ka dang don ka ryngkew ha kata ka jingïaid lynti ka jong u. Ka Helen pat mynta ka la kyrpad na u ba un ïathuh lem ba u ïoh na ei ïa uto u dud lane ïa uto u khyndew. Namar kiwei ki jynjar ba ban ïoh ïa kum une u jait. Kumta ha kawei ka sngi namar u la sdang sngap ïa ka bad u sdang shoh jingïeit ruh ïa ka. Bad u la ïalam ïa ka sha pdeng jong kata ka duriaw bad u la pyni ruh ïa kata ka jaka ba don uto u khyndew. Bad kane ka la pynlong ïa ka Helen ba kan ngeit halor kita kiei kiei ïa kaba u u hikai ïa ka. Hynrei ynda ki la wan phai ki la ïohi ïa ki smoker ba ki la tawiar ïa ka lieng ka jong u. Bad u Deacon u la pan na u ïa ka Enola bad u la siat byntieng ruh da ka suloi. Hynrei ka Enola ka jinglong khynnah ka la mih bad kumta ki la kem ïa ka bad ki la lap shisha ba ka don ïa kata ka map. Mynta ynda ki la ïoh ïa ka Enola, u Deacon u la hukum ïa ki briew ka jong u ba kin pynïap noh ïa kine ki arngut. Hynrei u Maji bad ka Helen ki la phet noh na kata ka jaka bad ki la ngam sha kata ka duriaw. Bad u Maji u la kdoh ïa ka Helen khnang ba kan lah ban ring mynsiem. Bad tang shipang por ynda kine ki smoker ki la leit noh na kata ka jaka, kine ruh ki la wan ha kata ka lieng kaba la jot. Bad u Maji u la ïathuh ha ka Helen ïa ka jinglong kaba marwei ka jong u baroh shi katta. Kumta baroh arngut kine ki la shoh jingïeit bha mynta bad ki la pyni ïa kata ka jingïeit iwei ïa iwei. Ha kawei ka step u la ïohi ïa kata ka jingdro jong ka Enola ba ka shait dro beit shaphang ki tieng bad ki lum. Kumta u la shim ïa ki katto katne ki kot ïa kaba u la buh kyrpang bha naduh mynshuwa. Bad u lap ha kata ka kot ka jong u ruh ki don shisha ki dieng bad ki lum. Bad hangne kein u ngeit ba ka don shisha kata ka dry land lane ka ryngkew. Katba ki dang shong arngut ha kata ka jaka, u Gregor paralok jong ka Helen u la lap ïa ki ha kata ka jaka. Bad u la ïalam noh ïa ki bad kita ki briew kiba la lait im ha kata ka jingwan hiar thma jong ki smoker. Bad ha kata ka miet ki la kren ban leit noh sha dry land, hynrei u Gregor u la ong ba ngi donkam ïa ka Enola, lym kumta ngin ym poi sha kata ka jaka. Hynrei ki katto katne ki la pyrshah ïa kata namar kan sa buh jingma ïa ka jingïaid lynti ka jong ki lada ki leit ban ïarap ïa ka Enola. Hynrei tang u Maji marwei ba la rai kut ban leit ïarap ïa ka Enola. Bad bak hangta hi u la leit wad ïa ka. Mynta u la shem ïa kata ka ktem jong ki nonglute ha kata ka lieng. U la pynïap naphang ïa ki briew ki jong u Deacon kiba ïaleh pyrshah ïa u. Katba u Deacon mynta u dang lum ïa kata ka meeting. Hynrei u bna pat ba u Maji u la ïoh ban rung ha ka ktem jong u. Mynta u dang shongshit halor kata ka jingai jingkren ka jong u ba baroh na ki briew ki jong u ki dei ban ïatrei shitom ba kin poi sha kata ka dry land. Bad u da pyni khlaw ruh ïa kata ka map kaba don ha ka met jong ka Enola. Hynrei ynda ha kata ka kynhun ka jong u ka la ïapra bad ka jingai jingkren ka jong u ruh ka la kut. U Maji pat u la wan hajan jong u bad u la dawa ba un pyllait noh ïa ka Enola, lym kumta un sa pynpthei ïa kata ka jaka umphniang. Hynrei u Deacon u pyrkhat ba une u briew u shu wan leh pyntieng. Kumta um shym la sngap ïa kata ka jingdawa ka jong u. Katba u Maji pat u la leh shisha ïa kata ka kam bad kata ka lieng ka la pthei ïa kata ka por bad ka la sdang ruh ban ngam. Bad bun ngut na ka kynhun ka jong u Deacon ki la ïap ha kata ka jingpthei. U Deacon pat mynta ïa lade u la mut ban phet da kata ka liengsuiñ kaba rit. Hynrei u Maji pat um shym la ailad, u la kawang na uta u tyllai nar bad u la bat ïa kata ka liengsuiñ. Bad kata ka liengsuiñ ruh kam lah shuh ban her. Bad hangne u la ïoh ban pyllait im ïa ka Enola bad kine arngut ki la ïakdup da ka jingïeit. Mynta ka Helen bad ki paralok ki la wan shaw noh ïa ki baroh arngut bad ynda ka la ai uta u tyllai ban kiew. Katba u Maji bad ka Enola ki dang kiew uta u tyllai, u Deacon ruh u la kiew lang ïa uta u tyllai. Hynrei u Maji um shym la ailad bad u la kynjat ïa u na khlieh. Kumta u Deacon u la hap biang ha um. U Deacon ruh da ka jingsngewbitar u la beh biang ïa ki da ka boat bad u la siat ïa kata ka hot air balloon. Bad uta u kuli u la jan dei ïa ka Enola bad ka la hap ha um. Kumta u Deacon bad ki paralok ki jong u ki la mut ban leit kem biang ïa ka. Baroh lai ngut ki la wan tur ha kajuh ka jaka ban kthong ïa kata ka khynnah. Hynrei u Maji ruh um shym la ailad. Kumta u la leit ban pyllait im ïa ka Enola. U Maji da ka sait u la ïoh ban pyllait im ïa ka. Katba kine ki lai ngut pat ki la ïap ha ka jingïatyngkhuh jong kita ki lyngrit ki jong ki. Bad ki lieng ki jong ki ki la pthei bad ki la ïap hajuh. Katba baroh kita ki briew kiba shong ha ka hot air balloon jong u Gregor ki la lait im na kata ka jingpthei bad na ka kti jong ki smoker. Bad ynda ki la ïaid katto katne ki la poi shisha ha kata ka dry land bad ki la ïohi ïa kata ka jingjyrngam bad ki la leit ban hiar sha kata ka ryngkew. Bad da ka jingkmen ki la poi hangta bad ki la shem ruh ïa ka ïing jong ki kmie ki kpa jong ka Enola. Bad hangne kein ki sngewthuh ba ïa kata ka map ha ka met jong ka Enola dei kiba ha ïing ha sem lane kiba ha shnong ha thaw jong ka Enola kiba la draw bad pynwandur ba ka don shisha kata ka dry land lane ka ryngkew. Hynrei u Maji pat um sngewtynnat ban im ha ryngkew, kumta u la shna ïa kawei ka lieng dieng kaba rit bad u la mih na kane ka jaka. Bad shuwa ba un leit u la leit ban kren ïa ka Enola bad ïa ka Helen. Hynrei ka Enola ka sngewsih ïa kata ka mon bad ïa kata ka rai ka jong u Maji. Hynrei kim lah pat ban leh ei. Bad u Maji u la leit ban kynjoh khadduh sa ïa ka Helen. Ka Helen ruh ka sngewsih ïa ka jingleh ka jong u kumta. Hynrei kim lah pat ban bat ïa u. Hynrei ha kaba khadduh ki la shu leit peit bud dien na jrong jong uwei u lum ban leit ai khublei halor ka jingleh bha ka jong u ïa ki. Bad u Maji ruh u la leit bak noh na kata ka jaka khlem da wan phai dien shuh. Bad ha kane ka film la pynshisha ruh ba kine arngut ki ïeng ha u lum Himalaya. Bad kane ka pynpaw ba ïa ka pyrthei la tap lup da ka um, hynrei sa tang ki lum kiba kynjang kiba don ïa ka ryngkew. Te ka jingïathuhkhana ruh paralok ka la kut noh hangne. Te ngin sa ïashem pat ha kiwei ki video. Kynmaw ban share, like bad subscribe. Khublei shibun.